Shnong Sohkhmi kadon ha ka hima sora bat ban poi kani Shnong ha ban Iaid na pedeng ka sora hi hanrei kani Shnong kampat poi Surok setia kajing im jong gi nong shong Shnong kalong ka basertok namar bahap ban Iaid Kjat Thop si Thop man ka Sngi ban lech sayeu syahat syaki office bat kumju hababan pai sela Shnong ka Shnong kadon kumbah ru phu tnu ming ai bat kedai ka Shnong ka bai tenat kumbalong lem kiwe ki Shnong hatany riwal laka yaka daki lum ki them kiret kiram bat ki don ki Kjat ki thwei ba itnat ha ka wa reu ki nong song Shnong ki tre ki ta ke kamrep kum ka sla terpat so merit sensar kwai tempo so nyam tra nol kiwe pat bat ki don ru ki baringam halenti Shnong ki breu ki smart ba ban thung sentiu itnat kawala kring ya ki khmat jong ginong Iaid kai na kajinya kren pergi katukat ningut ginong song Shnong kila pen pa bagi kwa ban poi ka Surok sya Shnong henrei om la le namar ka syong hau nong mi khmat bat ka soka bakin peilem yaki kani ka Shnong ga nang pau ka keteng jongka namar ba ka don ka wa reu ha ka ba ki pung ki ba itnat kila kring ya ki breu na bar ban hia sethi bat ban ke yo thip klem jing thai tang ban yo lech sum ha ka wa ka ba khoi kum ha ka pung lengam bat ki wei hanrei ka ba ipang met kalong ba ki breu ki wan kai ki penjabo e kamar yang dak ba bread pathar ki bitor ki plastik bat ki jabo jaban ki balong ki nang syun ya kamar yang ka badon kam kalong ba ki breu ki ban burom e kamar yang ka ba ai ka dur kadar ka ba itnat da ka ba sanga si sendan ban bread ya ki jabo jaban ki ba penseu dur ya ka